Uba Arden Mila Basayumad u MLA Barem Kanongkram constituency pala thau thamai yakaseng san perthai hagajila mikaya manakon yaka election arja apulai pala jer kateng the voice of the people party ulong bakane kaseng ka bathamai kanakon yaka election klem pisa namar ukwa yaka jinsujar hak ka khu jong padba kalinti kalong ka ba ndre ka mangong ipi ngidan ge chingai ngidan ge chingai kum ki bangai kum ki khon kristal bon ki batwai nam ta ka ja ndre ki ni gisni ngi ngin long ki david ki bamdani ye ndre ki bakloi ben ye khun yu kolet ru ratba te namar ka takataw nganget bakan long ka bakra bangin ong bo david unum job ya ka thma dang menta mo bat ki bon ki nyu bain ki kheben yu david de tat hadu anda kila i ka khli jung golet ka khti jung david ki sa risa ki sa kan hoi ki sa ai buram te ngi don kata ka jingthu bangin yeng ramba om da bor pisan let cheki pat ba ban pen smo thu ba phi don kam ban smo thu akani ka khep bangin don kam kerki ya ka jingkala kapan ai ya ka lawi ka shngai nam ta ki dong den ke man den